Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki klor ak plim ke jela ki bade ki ting shop ki puron kin thubru ki nongshna plim ke jela kamtam ki badan ka sang Meghalaya Filmmakers Association kila ai khublei bat kitbok kit ruang yoba commander shangpliang ubade president jong ka me filma ubala shajit ban le yashim benta ha ka Cannes Film Festival ka ban long ha France bat ka ban sedang nadu ka khanreu hadu ka arpu nyotarik menta ubnai jemang Nakaliang jong ketenat information and broadcasting jong ke Sarkar India, hadin bakal bishar banyak yaki application kala jet yaki arngut. Kata yu ubak Commander Shangpliang, ubadai Presiden jong ke me filmers, bat ubadairu ke jo ke por u director jong ke film ke bayat yobha ke kendai lat. Bat ubak Nicholas Karkengor, ubala shna ya ke film Lincoln, ya ke bala ai kerteng ke Dolenong, ke bala ak deki klor ak film bapau jong ke jela, kum Usamla Albert Mauri, Eliza Barre, Sweetie Pala, bat kiwei, nalor ka plim ka bala pau bha, ka bakirteng ka akhuni, bat kiwei. La aruban kedau hang ni, ba kala donru ka jingken tho na ki katto kat ni, halor ka jingsha jet jong kita ki arngut kinong shna plim, ha ka ba uba Nicholas Karkengor ula kentat no ban let yesim benta, sya kata ka film festival ka ba paunam ha perthei. Henry na kaliang jong kinong shna plim, kintum, ya bongut ki aktor, kila kintu ya uba commander bat uba Nicholas, ban ampen sngow halor kani ka jingken tho. Henry bakin yat shakman, ban le yashim benta kani ka film festival, kamtam bakin nangla ban le kambha ki kam shna plim, mat kumjuru ban nangla ban penlong kambha, ya ka Meghalaya International Film Festival. Hagawai pat kaliang ke Menteri Keterangan Information and Public Relations ke Sarkar Jela ke Kong Maisel Amperin Lingdo mentakasni kala Shongjing yalang bat kitanat arts and culture, information and public relation bat tourism banyak keren halor ke Jingsha je jong uba Commander Shangpliang baru ba Nicholas ban lech sakate ke film festival. Hagani ke jing yalang hadin bala pej banyak ikot kisla jong uba Pradip Kurba bat u Dominic Sangma Lashim yakarai ban pakno deka kerteng jong Dominic Syakatanat Information and Broadcasting jong ke Sarkar India kenang bo unlet yashim benta ke Cannes Film Festival namar ke jingken randino jong uba Nicholas. La rairu badang ni syakman la radon ke jingdon kam ban let yashim benta ke Film Festival jong ke Perthai nekari kan donno deka selection committee ban klik de chief secretary. Nga kumiway ipuran jong ke film kasi nga penpau ka jingkmen ba iba Commander Shangpliang i President jong kami filma i syajit ban let sya ketika Cannes Festival. Lingba ka jinglet jong i syate nga kmi lentiru ba in sawanra ka jingkelane ka jingpher ha ka karkhana film jong i syane. Kadai ka nam bat ka burom ya kari jela jong i barok ka waihi ba iba Commander Shangpliang i syajit te nga kitbok kitwang deng sa shisin kublai shibon tangkatai. All the best ba Command. Kublai pi barok bapit kini video mata ngadap dak dokumen ba ngate ba i ba Commander Shangpliang bari president jaka me filma inlet mikmat namata kini ki film khasi jungi film jatia per film garuru inlet mikmat namata ka stage jungi shadu stage Cannes Film Festival te ko ba Commander subha yathu khana shapang ki film jungi ndak la poiste kenang bagi berir kintip ha sepangki film jungi pasako iru subha salumno ataki jing start ne kita ki kiwi kirkom ring film jungi jai berir nang te but start show ingi inda pelawan pai biang shani te ngaso sarong ba phi la ade utaw nong hikmat jungi nam taga jala jungi prakoi but ngaso sarong ba ngakermen ba pin ya tu khana shushu sepang film jungi film kasi film jantia film garur muncul but ngaso kemen ba kali represent rumah ya kata North East India ru jungi te kumta ba Commander Shangpliang salit sup ba saura eta kajing job ma to all the best kublai pi borok kerteng jonga di casting nongri mengadai producer buat aktor buat kunjuru dari udkhot jongka me filma di nasneu sorong bang dokumen ba Commander di sya ban select dan mencaji ban list Cannes festival melong adu khandu tarik adu art punya tarik jong tau punai berkalong ngajing
dan bok yang i bangin yo aku ni no yalam sisa ya ka industri jong i pementah ke sang kiu lang bajing yalam jong i baling bajing tristem jong i bajing lerit jong i ila sya banjit bandet mi khmat chatai bat i Nicholas Kharkongor iba dai national film i bapa jong ka jela jong i ti ngakit bok iruyang i ba kemandar sang pliang ba in besuk poisan chatai sipo festival benwara sibon ni jemuntai yangi kenambing la menang ketiu susu bamantang sang kiu hakan yalan national film ning bajing yalam jong i bat kerban ba benwara sibon ki jemuntai namenta jong i ba national film mang ne ba jela jong i bat in a sibon ni pensyai bat i dap ting sukuman ru ba ilala penlong ye kenika first Meghalaya Inter-Film Festival yang bajing yalam jong i bating dap ting sukuman ke bakra inang la ban yalam susu Indonesia khmat nam la ka agamiat jong i kidon sal pang akan galai te akit bak kiruang i ben paisuk poisan bat in ban paisuk paisan daging kerku jing penya jing blai penajarang te tang ini kinti ne bakendian akit bak kiruang misa sisi ne i blai kerku i akan kawan baro polisi bon baculi siap jarum kublai pi baro ha ka ban kong ngi penpau ka jing sokmen ka bakrau halor ka jing sajit ka jong i sar commander champliang ban represent ne ka Meghalaya ha ka ne ka Cannes Film Festival ka berlong ka France te ho i sar commander ila long inong yalam baraba jong kinok na film po Meghalaya bat kamtam ni sokmen ba idei na ka dom ka thain ka jong i te na kaliang jong i kum ka group ni penpau ka jing Krishan na ka banta jong i halor ka jing let ka jong i po France na ka banta kini ki kam ki jong i te ngi ngets kham ba hadin ba ila wan phai na po France in wan ra ru ki jing hikai ki babun na ka banta jong ki artist hapo jong ka ne ka jela ka jong i kuble shibon Kublai pi baro mga hilarious barbecue we na kinong national film but ting shop ha ke jela Meghalaya kaba nga sau kemen hadu tata nga sim megani galat klong ba hapling bon phau tli kisnam ki ba kinong national film ha ke jela kila mat jinge but ringkat ke jing trestom kan banang ya ki por kisnam gila sedang bani i kiso jong ke jing trestom but we ni kiso jong ke jing trestom ka ba penkemen bha yang hadu tata klong tata ke jing yo simenta ke jela Meghalaya Syakawi na ka festival ba hetam hapo ka perthei kata ka Cannes Film Festival ke masalong hagari France. Tengah sob kemen ngakit bok ya unong yalam jong ka Meghalaya Filmmakers Association uba kamanda syang pliang ubalong ubay ban salimi khmat syakani ka festival ke bahe ha ka perthei. Bat ni kit bok kireng ni pi nong yalam jong ka mai filma jong kinang sana film ha ka jela ba lingba ka nei ke jingle jong pi kan sapen mentoi ya kinong national film ke jela berakawai but ya kipai nong sang nong hi ba ka film na kani ke jela jingi ka sanang kio na ki por ka barang mi kisnam ni agi jing ke bok ki bengi pi ba pinsali ban shimenta pinsali suk kata na du ka khandu tarik kani ka festival kan sasdang hadu ka pinyo tarik ba pinsawan pai shalashnong lingkat bon ki ege jing yo mentoi lingba jing pi kan sepen mentoi langengi kublai shibun nga komo national film kasi o badang thamai but da ka film junga kadika film lengkar kabangan sapen Asian hapo bijus na mahal Shillong te kapen pau ka jing saudiaw halor ka jing sha khnyum lani ka jing sha kan thaw ba ka jing bishni jong ki katto karne halor ka jing sha jet jong iba commander Shangpliang ban lej ban yashim banta lani ban mi khmat na ka jela Meghalaya shaka Cannes Film Festival te na kalian junga ngakit bo kirwiang ya i bat nga ai khuplei karpang ya ka sarkar jela badia ka central government ka belajet ya i ban mikmat napo ka jela Meghalaya bat nasngawro ba dehok mai ban yo ya kanika benta namar ba ila treshitom ban yalam yangi kinong national film jong ka jela Meghalaya bat menta ide mai babat ya ka president jong ka Meghalaya Filmmaker Association but kumjuro ide iway naki national film iba treshitom ba banwanra ya kanika Meghalaya International Film Festival kabadang syudep longshan hauni ubanai balai jong uni usnem bamenta te lengba kanika festival ru ngiyo iba bun ki wai ki artist ki producer ki wai ki ri ki blawan ban pen i ki film ba pher but
lengba kane ngi yo i ru bakla kala long shisha ka ba job ya kinong shna film jangka jela bat menta bun ki wai kiri lani ki jela ki badai na po kari India kila yo i ya ka jing internet jong ki jaka ki badon hapo ka jela Meghalaya te nakalian jangang ya kit bok riang ya i ba nya shakmat ngangai dru ba nang treshitom bat wat nang pensngap ya ki katu karne ki bom hon ya phi henrai ngakit bok riang ba phenang ya shakmat ban treshitom ban yalam ya kinong shna film jangka jela Meghalaya ban ngangai dru hakawai kasni ba lengba ka jing yalam jong phi baro kinong shna film khasi kin salong ki ba job te tangkine khoble shibon filma bat kumchuru we naki nong shna film te nakaliang jonga ai ka jingkasan ka pura ye ba commander champliang iba dei I president jong me filma nakaliang jong ni kinong shna film ni kasan I bat ni MC mri bat ni kitbok ri bai la shajet ha kane pele shimbenta haga festival kamalong ha pokans de nakaliang jongi sudah ni sokwan shikada ya nakaliang jongi game filma bai president jongi la sajet pele sathe namal kalong ka chimantoi nak manta ka jongi kinosha film khasi namal ba hadien ba I president jongi la le sathe sayo shibun kijingmantoi kijing hikai ba kijing tip dengi kelman ba hadien be lawan phai biang hangni hapo ri khasi jongi dangla pat kumno ban peni dan dia ban betul ti ngi bandang hikai ngi ru ke ka ba mai ilayo kajing nang start kajing tip na shathian na po ka festival ka balong apo cans te na kalyang jong nga we na nong shna film but member jong ka me filma na kitbok yang I ba in late na ba sok ba sa shathia but in the one pai biang pat hadian bala kut ka festival but na kalyang ka jongi ni sngo ban penrai mi kitu ki ba pesha ye kajing shajet jong I bale shathia kalong ke ek ba susi data para mangi habangi shajet ini awak kejat uwe dari abang ngila sajet to ai ba ni kitbok ye tu ki ba sajet balai sathie bat ngi kerman ba ka jingleng ka jongi president jongi sathie kalong ka chiman toy yangi kinong shna film hapo kari kasi bal huai peshibon ngang ada iba amdor suciang ibade I producer jongi film khasi ba jangtia ba hagani kapor nga ai khuble karpan ya I president jongi iba kamarar sang pliang ba I layo ban mikmat man lek sha ketika kan festival kaban salong shan nadu ka khat du tare bat ngit scam lamba kjing lek jong I shaketika festival kan dan kjing mentoy yang I kumbinong sna film bat hagaju ko por nga airu ka kitpok kerwen nagbenta jong I ba in poisuk poisai bat ba in one pai sup pai sai shanesha state jong I te kumta na kaleng jong I kinong sna film ngidap de kesukman ka bakra hadu kata-kata namar ka de ka sen banengkong ba on sajet na uwe na president jongi na kanika me filma but ngits kamro ba anda lawan pai na ketika jaka ba in yo ban share ne ban pensngu yangi ba hagan ukurkom ka jingyai lanti jongi ba ila ro ban pensngu thu ba kumnong in sna film khnang ba ki film po khasi jainte jongi kin nang tu shu nang ne chakmat langba ka jing yo banta jongi mani don ha ketika kan festival te tangkum tahe ngakit bokir wel sachi seni ba komandar ba in poisuk poisan sha ketika jaka onda ilalai te kuble shibun tangi tahe kuble sejarno kuble shibi chibun ngade u ba ibormi muksam ude we ni kinong shna film jong kini ki film kasi jantia jongi ngalong ro kum director ba producer jing pun tili ki film baladem te kunjuk nagaliang jonga nga bat nengi baro kinong shna film hakani ka kasi jantia jongi ngai kuble ya iba commander but ya iba Nicholas ibla shajit da ka Ministry of Information and Broadcasting ban represent nagasir jongi balik represent Shakakin Festival te ngangit scam ba kajingle jong iba commander ba kunjuk ro iba ilong I president jong mi filma jong ini ki filmmakers hapa Meghalaya jongi ngi scam kajingle jong I satay kanyo shibon gijing mento yangi ki nong shna film local shine kumju ro nga ngit scam ba kajing le jong isate kanyo mento yangi hakabun ba kumnu bangiro ngila ban kyu hakakam shna film jongi kumju ro hakakam bangin nang ya chakmat bangin long ro ban yo recognition ro hadin nga ngit scam
haki film menginang kiu so agini ki kam ching nong sna film jongi te ngangai tang tai nga wish i best of luck pat sir johnny tangi tai kintin bless you bon play pi bro ngado sipat song director jong film ka board jong ka ngapan pa hang ni kum ki parat khot jong ka Meghalaya Filmmakers Association bahkan no idap da jing kemen ka bakrau kam ta me bai presiden jongi iba komandar sang plan ila sa ajit penidun mentalang hakaken film festival kemadlong hakan ru tri kumi arjar arkulai hapori friends tingi kum ki parat khot ngikit poker wang iba komandar sang plan banaya kiu sepra bar kam ta me ban irap kang tiu su ka film kasi kam ta me hapori kasi jetia jui bless you